Kisang baik hayeng aku tu ngejaka bagi sorkar tu ngiki labu iki dia kiasni jadi kiat malah kesini. Gambar lai selengkap pan seran ini kibariang cuk tu ngejaka kimnut. Oh marai. Hoi. Ngap yang subhai pi sucisin ki perlo ki perjor ki pi ki jonga ki biju kersan na kapor sakapor ha kan ka channel ka jonga tenga karpat ye pi ki tu ki bedang thamai singo bahas subscribe ya kan ka channel ka jonga bla kar teng siam bersing kenang ba pinyo ye ki video ki bangan upload na kapor sakapor hadin bangalai i menta ka janmin ha ki ransan social media ba pher ba kajingwan jong ki nongsong snong nak snong lapangap bat harangkat jong ki seng ba pher ban lectur has katriat bandawa yala ka jong ka hok Henry kajing keli ka ba mi hang de babale kini ki pulit na po jelame khlia ka jongi Henry ya ki briu la jong bat ya ki jaj benreu la jong kana pi ki klan ba ban yada tang bagan oi pi habordar nganoi pi ani ki ating tela palat habordar nganai thu ipi bakini ki pulit mekhalia ki jongi bat kimnut bat watang bantur hajan jongki pulit asam dena ta katau baga kapalong ya ki pulit asam bat ya ki badai na po jala asam bat kumju ya ki duki karbi ki badon sitisha bordar chala pangap ba kinut ban le don bor ban le bor ya ki nongsong snong jongka jala meklia ki basong ha ki bordar la ngamong tang hala pangap bat hakawi ki jaka jongka bordar jongka jala meklia ru kilong hi komta Nemar pitip na kay kadaw kaba pelong kumni kajing petha hi ngangit ba de ka sorkar hi kaba hukum yaki Nemar pitip ba ka sorkar kadai kaba halor kipulit kidigi bahapo Nemar kipulit lada petha na ka sorkar kamut ba kipulit kimnut pan le tam ya ke kaba la petha na ka sorkar lada no pulit le tam ngamut ba unla ban sabe kam unla ban saweng kam kata kadai gajing sisa te kani kadaw ka bopmi kadaw ko bolong bakum ni de na ka sorkar hi pleng ba kam kot khli hiro ban sansar po jong ka jala lada ka sorkar ka kot khli ye ban sansar po jong ka jala ngan ip kami ki khanrum ki khanram lada pala ban pe yaw pudo samro henry ka jing yada ya ki breu la jong ka de ban klan khnang ba kita gi jaj ban reu jongi kin yo ka shong suk ka shong san ha ki khapot ba pher kata ka de ga jing sisa Henry bat ka sorkar ru ha ki khaput kam da parwa kam da parwa te ka jing sisa hang ni ngakren la de pi ya dom le pi bitaru e kata ngam tip tang ba ngaru ngawana nong kendong kasnong try junga ka de na mau tari thiang ka badang hap apo ka konstitusi mohoti namar ngiru ngil akhamjan hi bat ka bordar asam te ngan kren ye pi hang ni ka jing sisa bayakini ki minister bat kumju ya ka sorkar mo la ade ban pha syong gini hakapot pleng bakin sau thu ya kajing bat kat no kata kajing bat kajing jenjar hagi kapot la ade ban pha syong gini kumju ya sau sngo bhalang dhar wailat mikisla bat ya perston teng song kumju ya kwan rat la ne kiwi de ki badan hapo jong ka sarkar la ade ban pha syong gini cha bordar bakin sngo thu ya kajing ya kat hadu kat no ban mat ya kajing ban syong ha bordar nomor pi kumbangila ya keren nakapor sakapor mo ngan pai hagani khandian ngiju ya keren bor bangi ong ba ubarius pa umtip ya ka khia ka shon henry ubaduk utip ya ka khia ka shon utip ya ka jingjenjar ka ba para beduk ni yamat henry ubarius pa umtip ya ka ba ki beduk ki mat ya ki jing ba ka jingjenjar kata ka jing sisa bat imat balese ka sarkar lese kamtip ya kajing ya kajing jenjar jong kinong song snong hapo jong kajelagi betan hakapot lada katip bakadon kata kajing balai kambu ya kitigi bor pahara ya kibabyang ban ajing eda na banta ya kibreu lajong kata kade kajing sisa
bat nakapor sa kapor hakapor election piawan baik kumbang ala akran nakapor sa kapor ladap himlight nagi kalirir ru pinwan nagi pick up hakapor election Henry on ladap ke election pat pimya benasyu pimya pechu igi biru lejong namar habayo igi baja hapo jong kajaj benru jongi khamtam hi khapot wat ladak ni jingai nagi kham jingai nagi khapot ru Henry ngis ngau thu ya ka jing e ya ka bamat ya kini gi besong khapot ki bamat ya ka jing e namar kumba nakapor sa kapor ngala page la kham slam ya ka video ka bang ngala upload ru ha ka YouTube channel ka jonga ba kisnong la pangap ba kimyo shu watang ban lej rap haki langkha gi jongki namar la wan ki pulit asam bat ki karbi kimsha shu watang ban sarai masiru ha kate ka jaka kimsha shu watang ban lej ru ha kate ka jaka ti henrei ka sarkar Meghalaya ka ngap kale kelut kale kombom benai balai kawan komde balai ka ja komne lada ka sarkar ka simkhia anoi phi ladam patla ban penbe yo put usamru kajing syong suk syong sngan kade bandon hapo ki khaput baro arliang ki khaput kade bandon ya ka syong suk ka syong sngan hapo jongka tuko oria ka bam patla ban penbe put omla abat uno ubat thau jing kelmar nakaliang jongki napo Meghalaya ro minamla ban thau ki jing kelmar nakaliang jongki Asam ro minamla ban thau jing kelmar kat bapatla ban penbe yo put usam ti Henry ngat ong pi namar ba ka sarkar kam simkhia ti de na ta kadau ba kini ki karbi lani kini ki Asam ki wan ban le don bor ya ki breu jongi katanga kernya ke jing sisa lada ka sarkar hi ka simkhia halor jong kani ka bomot ba ki jing kinamwan shu namar ba balai ngakren hata du kata balai nganut ban kren du kata namar ba man haus nam dang mi usnam hawe usnam na we na usnam chausnam namar kini ki jingja ha kini ki snong bar kini ki khapot ki ja bet man lausnam amde man lausnam ro ha ka chisnam ka jingya kulmar kami de ki phau sen te balai par ka sarkar Meghalaya kam simkhia halor jong kata balai par ka sarkar Meghalaya ka le khain sting hadu kata namar kumba play na kapor sa kapor man laos nem kimat i jing berkejing jenjar te bali ga sarkar kamla aban simkhia kani ban pan bay yau put usam ngis ngau thu te kalong ka ba kham juat kalong ka ba kham mo ban pan bay yau put usam mar ngimla ban pan bay yau put usam tang bangan oi phi ka jing ya da ya ki breu la jong phi de bandon lada pimdon dia kata kajing ada yang beru lajong te wat long ru komite gi minister ani gi ship minister nai long show kabha ba pini syong haying te bat sakawi ru ha bang lai i haki kubor haki rensan social media ba per ba hana ba kita ki pulit ki ba syong ha ki balej ha kata ka jaka ban pek seti sala pangap bahana ba ki syong di kiat sngi ki thia sngi ya kum kita ki pulit tet balai weng kam no chisendon thung no dagi we nambar baki ki khun samla ki jongi ki badang mat kam ki dang bun bha po jong ka jela ti ya bakum kita ki pulit ki ba syong thia sngi di kiat sngi wat adon ke jinge klumar hapo jong kata kathany hapo jong kata kadong ru Henry kimlej senran ba kimlej pej ya kita ki briu la jong ti ka bamut ba ya bakum kita ki pulit nganai phi sngi bha weng kam no mardor bat sa thung no dagi we pat ngangakan baik kajing sisa namar hafal adon kajing kano kajing kelumar ba kajing kajing jenjar hapo jong kata kadong kathany namar ya kita le se gi balabu ha kata kajaka bakin pej perman ya kano kajing kelumar ba kajing gi badon hapo jong kata kajaka ti Henry gi syu di kiat sngi gi syu thia sngi ti kata dengan OIP ngakerpat ya ka sarkar ru bat kumju weng no ya kita ya bekum kita gi pulit ngimton kam banbu haki kapot yo lese ya don kono ka kam ka bajai ki kam seo siru kita gi pulit kin pelong menban kin let hit do kin ya di kiat susu ya na kata kadau ya bukum kita seo baweng no thung no dagi wipat dang bon ki beri ujungi ki badang wat kam te lese yo ka sarkar ru kabu ya kita gi pulit ha kata kajaka lese yo ki dei ki beri ki banabar
balik ese rio day penbanda kita gi barjala mo kini gi dekar lek se ko bu ha kita gi kaput lek se kita ru nemar baki don kita gi bana asam lek se yo kim tre mo kataru kalak banlong kataru kalak banlong lek se ukasi lek se don tang we arngut un la chano ken lek se bubun di yo bun tang gi dekar te maki pat pradekar te ki ya ai mon ba ken pide bersih thu ha haki kaput nganoi pide ban bu hi daki breu la jong ban pek ya ka kashon jong upaj ba ki breu jong ngiru bakin sngeu thu ha kai kern kai khana ha ka perkhat ka pradan lada phibu daki mender ki breu jongi kimnang bun don ki bamnang ban kern hindi don ki bamnang ban kern pareng te ka wara jing ero tena kali yang ka jonga tangkat niki kentin. Dan ingin saya akan 24 next video. Kublai Shibon.